พี่เขาบอกเลยอุกเรนอยู่โจชัวอันนี้บอกโมเสสอุยาอุเบลอุกเรนเขาโจชัวบดีมาอูบันเป็นพ่ออีกคนอิสราเอลชักตากรีกับอุเบลเราไอ้น้ำตาอีกคนอิสราเอลเราได้ไปลูกพ่ออุเบลกันอีกรีน้ำตาอีกคนอิสราเอลเห็นเรื่องอุเบลอุองอยู่โจชัวตัวเป็นชลูร์บัดเป็นคลายบายอะไรดีบ้างมันเป็นโยเขาเนี่ยไปบ้าอีกรีกับบางนายกับบางมุดอุโจชัวมันหับปนนบุชลูร์หับปนนคลายมันหับปนนี่แหละกับบางกินดอนกินจริงเอ๋หับไปเลยไปกินกี่บริวกิบช่องมาkata kerja kan ting kami ayu boleh menong mek sulit be jalan you pada mendadan kamban uban hadu arsin laisen aga jingkren ni Joshua ba bede ban pension ba pen khlain ba dong hatong amla hukum me ba mede ban pension ba pen khlain ba bani ban yaladi nang tau ni hemaya phi haba u yam nama bu tip ba la pen khlem ye kano Jerusalem ba u pan jimbet mo ba u kum tau nong ra akhri bo ni abali tei pat le kata kano Jerusalem ni tip ek baca shliang hakakti bat ka walang bat shik kawai ka tiu tre bante ka ro na kwa baka jinglong kristan ka jingin hapan sotu ladangi kwa shisha bakari ka jingin kanim bangin shutwai klam aya ka por ka jingi bangin shutwai banong bangin shutwai kalabiang em ngidei ban ye khon ho ni tip baka no ka jing khon ngila ban kinda ban don no ka bible ka ong ba ka jingle ka long ka jong blei ho ka jingjok ka jong blei ka jingle ka jong blei rei di mangi ki balong ki instrument ki atiar ka blei unene tenrei ni no ma ban kam badi mangi ke job tang kata kau yang hapan soto wala dengan job eka thaman ringam la ban kam bangadi manga bu job kum u kristan ka jingjok kali ka jong blei kita mangan hap ele manga ya kata thama te mangiru la ringi kwa ba kini ki kam bamsap kindu kini ki kam leben kindu ki jinga pat ki jinga pa de mangi ki hapan mi shama na kata rawi ngi kristan pi long ka jingsha ka prathai pi long ka mulu ka prathai te ya ka jingshai ya ka syang yang bu apa ka syang kamu ni ma pan syong ta bu ye mani ni de ban mi ha ka imlang salang bangin lo ka jingshai na ke bo susi ni ka long pong ni be shi ki jing sen ndre dingi pai pat shaki kam ki bangi kendo ki don ki brio le si ki pakit khia ba kam balang ne le ki brio ki le don kam ki ka jaka ka bagi trai ka ktien ga ba ki kiran ha ka kam ka ba ki le kam pen i bangi long shisha ki ta ki jingshai sha ka prathai Nurikan bahai ni ladang ile hop ya kakam, madang ngat rikam sorka. Ting nak kakam na pring na office ngan mi balik be komiti balang hakapor RBJ LBJ te kata adi lupa kakam ke bapak lah. Pi, kum kita ki ngalam lagi nuksa ka bamut kum Kristan udah balik hop ikikam. Kristan udah bendan kamen sim banyarap. Kristan udah bendan kamen sim kaben isne. Kristan udah ben nang ban i je ga jam ri. Namar haka Bible lapan kama ho Paul tho shaki shiti ge jong shaki shau Timothy wa mono haki singi bakadu. Kawai ni ge pen pa wa haki singi bakadu ubri unlong ubam i jala kenja. Te ke kenja mo ka jai ben ri ko. Te ngingin de ke ban long kumta. Ndri lama ha ngingim de ban long kumta. Te namar kata ngi don kam ban i jala ka jai bri. Te lengi ong kari ge jing nyim la banong ba ka ni ke de tang ga jing tren ka jing kam kabam don nongrim rede pi pais ka Bible ru la tho baya ka jepri bro ru blei popolong bat iki pot kan iki ayam bat ki pot ka jaka shong jung ki ru blei bo pot de blei la bu bentai ki ya ka jepri wasi kata ka jing so tho ko jang shimet bo blei la bu bentai ni bin chong ni rilum ka si be ka dei ka kam ram jawa banya da namar kata ra ko kristan ngan ha ban toy ngan ha ban hot ngan ha ban be shaka kata ka jing shakri blei ka ja bat ha ka ju ko pot ngan ha ban mi shakmat ban min shmat ban ai ya kata ka jisha kri ka janai ka balong kat kum ka ktin ka jomre kat kum kursta kiladon ki rong ba ke ba pen pau ya kani ba ka jat ben riu mo ka jat ben riu ka de banwan hakmat bat kaniam kan hadin